I ba, pynai doh sa 1 kilo. Oh, pynai doh. Katno? 1 kilo. Oh. I ba, u jai bun than mo? Oh, wat ai bun than. Oi. Shim. To, khublei ha. Apan doh 1 kilo ka tang bu ko ong nai ai bun. Hai ba. Kumno thied doh 1 kilo phi ai da khyndiat, lor katta shi suda. Bad kumne dem long da phi ba. Jai, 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 jai. Te kumno pat kong mane phi ong nai ai ba. Te ngai ta khyndiat. Biang ko ri. Phi pan 1 kilo ong. Pat kan 1 kilo. I ong nai ai ba. Te. Jai. Ya, nga ong nai ai bun te. Bu kata keiñ. Hau bi ong nai ai bun te. I nong ai li te ai beit tang khyndiat mu pakri ne. Aha, ka dei. Ni ka jingbit phi te. Long nai ai bun te. Bun skemut ki shyieng keiñ. Balei, di doh tang kata rum te. Ka jingïabit. Oh. Bun skemut la shyieng ma. Ïa tang khyndiat. So. Bong kong. La dei bun leit phah khlong shuwa to ka jingstad. Da la stad ïa ro ka la shlei. Ang kren phareng kumne ïa u. Wit u thiam kan tip shano. Ko shkhlaw ang. Dei. Abi ke di rung tip ta. Eh, niam no. Ka doh la lut. Ah. Tang shim lut program. Te phi leh nam. Khia. Bam la ka bam la di shadem nga.